Te kumengia pulih bentah kesengi. Ya kat bedai bat kani ke bentah. Dengan pulih kini kita khot ke Gospel Lukas ke lenong ke ba pra ke khot ke ba arfan riu hadu ke ba life khandai. Te kila poi hakari kinong Gadara ke ba marpasya ya ke Galilea. Bat habau la mino serengko lawan ru hai lawan tan ye we ubriu na kata kasnong ubasyong ksuit. Bat laslam jukup jan bat jusyong hakanu kanu ka yeng rei hakimau jingtem. Te habau la yo iyo Jisu ula kaang bat ula dem krup hakmat jung u. Bat ula ong da kaktian bajam. Ngadan kam iyo bat me Jisu. Me ukhon ublay ubahakli tam Me ngakerpat yami wat pensitom yanga. Naba ula hukum yau tau mensim bam khut ban mi no tau brio. Naba labon sen ula ju kam yu bat la aphira yu bat la ju khum yu daki kenjri bat daki nar kejat. Bat haba uda pendekut no yikita ki jingkhum la be yu dau tau ksut syakiri klau. Baru Jisu lakli yu kai ka kerteng jong me ute ulong upat ba namba buon kiksut kilala let rong hapo jong u te kilai kerpat yu baun hukum yaki banlet no sedujok Henry dan hangta sikan hun ba kisnyang kibayabam plang halor lum. Te kilai kerpat yu baun sya yaki banlet rung hapo kita. Te ula sya yaki bat kita kiksuit kila mi no tau brio. Bat kila let rung hapo kita kisnyang. Te kata kakan hun kala pet yap arsut ya karyat sya kapung bat kila yap jelop. Te haba kita kibala ap kila yo ya kita ya kabala jia kila phet yap no bat kila pen bena ya kani hakata kasnong bat kata ribri bat kila yami no ban le jengo ya kabala jia bat kila wan hau Jisu bat kila syam yo tau briu na oba lalami no kita kiksui ba ula kup jan bat bau tip briu udah syong de hakajat hajan kikejat Jisu te kila septing kita ki balala yu iru kila yathu haki kumno balala penkhia yu ta ubasyong suin anu kumta upat ba baro keleng sodong ke rijong kinong Gadara kila kerpat yu banlet no naki naba langat haki kejing septing bakrau te ulakyu sekaling bat ulalet phaipat Nreu tau briu na uba lala mino kita kiksuit. Ula kerpat yu banyo long lem bat u. Nreu Jisu ula pelat no yu udaong. Kilet phaipat shalaying. Tu ya turu ya kabakat no ki eru bau blay ula le yami. Te ula let no uda yalap ya kata kasnong baro kawe ya kibakat no ki bau Jisu urale yu. Te kata kedai kejing tu siapang kejing penkhia yau nong briu ubasyong suit ubasyong kata kasnong kebakiong keri jongki nong Gadara. Te hakani kejaka kibuan kinong syong snong kadan sesiliang jong keduriau Galilea. Te utrai Jisu hadian ki bau ula le ki kamba segawe ka liang ula cross ya ka dureu Galilea da ka liang bat ki senran bat ki la poi hangta hakari kinong Gadara. Te hamba ki la ya ki la lap yu briu uba don kata kejing sitom na ka dau jong kejing don ki ksuit ya po jong. Bat kita ki ksuit ki la te ki la khum yu ni briu hadu uba nang syu banlong kum ki weipat ki parabriu. Haba udan hasinong ule kulmar bat ki haban te yu
dagi kenjeri kita iki keti jung kita iki kejat jung but hadin kata apa dah balate bethat kita ki kenjeri tu ksoi badan po jung upan kita ki ksoi badan po jung upan ki penyak no yu lan ki be no yu ban syong selum jing tap tu syong hapdeng ki mau jing tap halum ban hang tau syong ju phongjan usu im kum tu buat merwe hang ta ti kalau dia yu na bo jisu le kendo yu ni brio ketu ko we ni kitu khot kong tu kitu khot ka ba arfo khandai sorry hoi ka bar khandai na ba ula hukum yau ta men sem bom khuat ban mi no nau tau brio try jisu shim na hukum la se daga ba jam tamba ula dap hukum le thu ni ya utau ksui ban mi no tau brio tu kini ksui jing sha ki bun tamba uniu ksui tau shuang ksui te kilakran so yo jisu lani utau kun hun jung ksui ulakran yo jisu tenrai ki kran komno komangila puli menshwa ki kran lingba jong utau brio te brio bosong ksui teng han bangi sngap yu ngi perkhat bo ukran mo uhi ndrei kuran tu ksu yu bosong pojo don pat gi por la se bo ksu yu plant ta ukran naladi ta daw haba ye kendo yu brio bosong ksu kalong ka ba e bha ban tip lada mdon ka jing pensyai ka ba kanjam sim kalong ka ba e ban tip kran mano kran tu try ne kran ksu yu bosong pojo ta ka dei ka jinglong jong kibri ke bosong sui tiu try to su la de hukum yo nu sui bun mi no tiu nu sui tho pa ke khot ka ba hachwa ke khot bar fu fra ti ha bolo yo i yo jisu ula ang bat ula dem khrup khmat jong u bat ula ong da ka ktien ba jam ngadon kam ayu bat me jisu me khu nu blei u ba khle tam e tinga kerpat yemi wat pen sitom menga ti mano ba kran ni kata kran uksui mdei utau brio ndrei haba ngap da ngap kiwi ki bom tip te ki ong kran u brio wong tra jisu ko jisu me mdei khun jong ba khli tam e me don yu bat nga ta kamut kuman ong no mem don jing kanu ka kam bani ka be dei bat nga nang ta bat ukerpat pa wong wat pensitom yang tinang ni i bau ksui uting yo try jisu usyap ting dagajing syap ting ka bakrau namar utip bau try jisu unsa lai kawi bau try jisu ne kalong bun plat no ya utu brio na kajing khum jing te jong tu ksui tagamut unsa be no tu ksui tiunu ksui utip mandala syabe no try jisu unhab ban phat sebakam jenjar saya kata sedujok ban jenjar ha dujok ti tu khot balai pho tatar kai thu kumno ko ong badu jisu ulakli u kai ka keteng jomi uti ulong upat ba na babuan kiksoi kilala let rung hapo jung Tikle kerpa yu ba un hukum yaki banlit no sedujok. Kata kedai kedau boleh ba wong wat pensitom yang wat be no yang nang ni nagat tagaman sim kejong tau brio. Boleh namar la dau try jisu be try jisu un hukum yu tuk suit banlit no sya dujok. Tihabau try jisu keli kerteng wong me kerteng semua kemakli yu ni brio. Da jubab hiu ni brio. Tiu ni brio don la kejong ka kerteng. Ndrei da jubab tau brio wong kerteng upat ba. Kamut iyo. Kamut jubab uksui. Ndai berjubab tu brio.
tu beriu tu don la kejong ke kerteng mende bu kerteng upat ba boleh tu ksut jebab mta nomor kia don sibun bah hapo jong tau beriu tak ksut tak daun yu beriu la penjenjar sat yu nomor balayo ban te kini ksut yu penjenjar kini ksut yu de bat kejing penjenjar nuksut yu kalau hadu tau put ba ladau pet sini setai ki nongsong sinong ki kwa ba ban yarap yu ban khum yu reula ban bathat I kenjri ki bala te yu kumno breula ban bathat I kenjri ndai da ka bor la jong te breu ba shong ksut po jong ula ban klanya do kata-kata bawat I kenjri ula ban bathat ki kenjri bate ki kejat mendai ki kenjri haki kejat le dak itu ki jingkhum ki bagi pen kam khnang na ka banta ki kejat te namenta ke khti dak ki kenjri te mdanu breu bala ban su bathat I kenjri na ka khti le jong ndrei uni breu la namar ba de uksut uba ai bor yu to kani kajing keren kakut hang tu ban hadin kata hadukot ke balai fu ar le thu Ndrei ladon hangta si kenhun ba kisnyang kebe bam plang halor lum te kele kerpat yu bon sya yaki bannet rung hapo kita te ula sya yaki mano bekerpat kita kiksut ladau try jisu be yaki nau tau briu kin hablet sya dujong tigi yaki senyang ki ba bam plang to lom sejan lom jing tap ki kerpat yu try jisu ki ong sya ingi benet kita ki senyang te kata ka jing kerpat jung ki try jisu usya bikin mi nau brio benet yakini ki senyang te kila mi bon nang ta ka go weni ki gospel la tho ba kidon arhajar tuli ki senyang ta te bat kita ki senyang kila mare kulmar borok kili no siduriam mo to ni ka itho kumno dokhat ka ba life way sorry ka ba life fulai bat kita ki ksuit kila mi no nau tau brio bat kila let rong hapo kita ki senyang te kata ka kanhun kala phet yap arsut ya karyat syakapung bat kala yap jelap te kata kapung gadai kapung kebolong haga duriau Galilea rut ke duriau Galilea te hangta kita kisnyang kilalit no yap balai kita kisnyang kipet kulmar kul no sta syariat hadu banaham tampung nomor buki ksut ke badan haki ki kwa ban ngam no stis po te pen pet kulmar kisnyang bakin no stis po Devi lada utrai jisu syamsya ya kitu kiksut bakin naik kitu kisnyang kanum jagum ta de bu syamu kilalet kitu kisnyang de ka jing tho bubut ke tho begini ki nongsong snong ki badan ta kapor ki I kata jing pen khia uni breu bonu breu la long kum ki wei pat ki para breu ula long normal ka mangyong mo ula phongjan phongne ula riam la bet hakur kom ki wei ki para brio te ki le yatho sisnong nomor kata ga de silom jing tap jingai na snong le tho sisnong ki ni ki nong sisnong ki wan mare kan wan pet ka de sisian em nomor la slam yu tau brio dan bala ban pen khia mla ban be ta ki suit ten ki wan ki lap ba ka de sisia bat ki ida se kata ba kita ki snyang ki la hap le sisi te la se ki snyang bo jongki hi ba bon mo te kadon ke jingdu iki la seu badan sifotli kisnyang la hablet the la do sibon ki la don sibon ke jingdu te kingat ta ke jing septieng bayo try jisu la su ki kamba yo jam kini don ke jingdu te ki brio ki mami I ya ke jing kerkhu ke jong blai ha ka bakum ka ta kapor ki lap ban ke jing septieng te ka khot ka ba life new ke thu andakum tau pat ba baro
keleng sodong keri jong kinong gadara kile kerpat yu ban let no naki nabalangat haki kejing septieng bakrau. Tapi haba yo kejing penkia kejing pelat kat kata na kejing kum jing te uksui kejing pelat yu wei ni kinong sung snong kei kaba mi haki dono jungi kibriu kedai kedai jing susi na kejing kemen nam denrei kini kinong gadara namar ba ipelatan bat tiang bayo yap segi masih lah si mo kisnyang lah yap bube tradisu ya giksoi segi kisnyang tiang yo yap segi masih tiang yo nangdon ke jing du jular te namar ba kisngo benut kisngusi penban bat kikerpat yu tradisu bun let no te tradisu shimla ya saj ibat ki ulah sulit no. Dikata kalau banja hagajing imjungi kibriu. Hagat testament kebatmai hi dapi pulih ki kam ki apostol dan kawai kibriu kebakran bertong. Te upol upen khia ka. Upol badu Barnabas lepen khia ka ni kibriu. Kani kibriu habakran bertong kayathu lupai ke bansawan. Te gidon kibriu kiba kamai na kata. Ki penlong ikani kebriu kum ka nong kamai nam tajuki ki alam ka keleng yalde kamdan ki su ai ka bam ka di la se ka jan kanap tenrei ki yo nong na kata kebriu ki khrong pisa pat maki tenda upol upen khia ta kebriu be no to men simbaman naka te kamla su ban yathu lupa kala long normal te ki dom yo upol dom yu pol ki be yu bat ya ki perlok jong bakimut ya ka ban syo ban penyap ban saw iki hadu tau pun ki mudai persya iki hakmat jong ka an tikdei kita ki ba teng ka reaction jong ki briu haba don ka jing penkhia ka jing pelat ki briu ki balak hum late hoit lada let hangnu no ban penkhia lada khamjur penban te kata ting di ban septiang mo teng don belai sunong penkhia nang jur penban kata kajing tri suit tetate dei ban septiang den re ning i bonu briu bomlong normal su wat ka jan kana prom phong su mentau la long normal kum ki we ki para briu we ni ki khot jongka snong te habangi pet pat yo nu briu kejing keran kejong u batu try jisu khamadian pan pinapet hadian begitu ki pat ba kila ong u try jisu bun let no te try jisu u keu hakalieng ya ka ban phai pat ka dekhot balai punyo haka balai fu phra pat lai thu ndreu tau briu no balami no kita ki ksui ula kerpat yu banyo long lambat u ndreu jisu ula plat no yu tu ni ubriu la sewi i ke jing long peja jong ki para snong wong tip ngandala don snong sai kinya yu kumno ni tip ba ula su kemen bala yo jing pen khia kwa ben long berbor bo try jisu de shwa bo try jisu ni phai biang se siliang ke doreu galilea ukerpat kan try jisu wong kwa ben lang bat me kata ke de gadak jong ki brio ki ba semungu yu try jisu ki ba mat di kamba mo kadan kejing sungu kadan kejing sung singan ban dan lang bat u berbor habangi lamat ya kejing yarap kejong try jisu tin rei try jisu pediang ya kata kejing kerpat ju wong kumno togin pulipat kedu dekhot kebobon kedekhot kebalai khandai try jisu ong khilet phai pat selayeng tu ya thuru ya ki bakat no ki ru bo blai ulale yami te ulale no udayalam ya kata ka snong borok ka wei ya ka ba ya ki ba kumno lanikat no ki bo jisu ulale yu
tu try Jesu ong li pai pat si yang lejong si snong lejong ba dia thu haki para snong ke ke bau blai le na ka banta jong me tu ni brio simpen hi sim benuat bom mi olit bu try Jesu re le pai selayeng si snong bat kat ki bau ya kendo u ya thu haki ya ka kamba ka bakrau ka bau blai le nam ta jong bau try Jesu le nam ta jong kata ka jing pen khia bat kiwi de kawin na ki daula se bo try Jesu u pha pen phai ni breu ni phai pat si yang bom sha yu bon wan bot lang yu kala menong nomor ba kini ki nong sung snong gadara kila kentan yu try Jesu kila ong yu khilit no te menopat ben yatho sifang Jesu preng jongki te try Jesu pha hi dong ni breu pat ban yatho sifang jong preng jongki te kalong kumtaru hak jing yatho yo try Jesu ke jing elap yo gospel bahagi jaka ki ba mla ban le dikiwe ki bana bar kito ki balayo jing penkhia kito ki balayo ye ke jing pelat ke jong try Jesu makihi ki ban yatho ki parasnong ki balayo ke jing penim ke jing penkhia ke mat ke jing penim ke man sim lani kono ke bo try Jesu le enta jongki makihi ki be thu pat haki parasno te hoi nakari jungi menchua te ki wan nasha wheels ki missionary mo ki thu sipang try Jesu te ndala yathu na ki dan ki bala priang yu ki la nget hu ki pat ki la sekiwe pat ki snong ban yathu te kala priang stat ke jingtip sipang Jesu hakani kari si jungi kata la jan arspa snam menchua mo nadu khat praspa softway bagi sedang menyatu ki missionary sifang try Jesu te kata kade ke ba ngi mi nagani ka jing thu khana tenre ni kran sifang ke jing pen khia ke jong try Jesu ki brio hagi jing stom ki ba pher men sep tayo ngi police sifang ke jing pen khia yu ya ketu ke brio ke ba dorung khong kamet kamu dorung khong kamu la dor hadu ketu la banya betso re try Jesu ulo penkhia ya ka bat kala la banyat bet kala yang bet kala la banyat timakaru kedau jong jing stom jong ka khat prasnam kedai umensim bomman hi ubopen kedori kamet ke jong ka komta daul try Jesu lo be yuk suet naka la penkhia ya ka tengi ekran biang mentag singiru bagi jing sitom hangi jibril kila bendai na ki katu kan ni ki dau ka wei ni ki dau ki bakong san ki bangila ban ong gejing stom ha ki breu ka dei na gejing sha te sha khum ha ki men sem baman hoi ki la bandan ki wei pat ki dau ki bana ka mariang la da sha khriat yo biong khli mo la da bam kulmar yo sitom kpo pang penher kani katai mo la sha khriat la ban yo jerho bat ki wei kidan ki daw ki ba nakamariang kidan ki daw bangi hingim sim sumari lade bon ki jing stom bangi yo de bangim sumari lade hakur kom bam kur kom im jungi kala bande ka thia kadam kiwe don pat ki jing stom ki ba yo namar ka pop ka badan hangi habo try Jesu pen khia yo pang yap siliang sim ong la pen khia yo me wong lama bi ki pop jungi wong to yang jot tura ka jing thia le phai chlai te uyang jot ura jing thia le phai chlai belai ula amta namar balama bi ki pop ju kabong belai bo pangyap silang na kadau jung ka pop ju te kita ru kade ka badan kam te kidan kini ki dau ki bangi lepet kadon sekawai pat kadau ba kita kalong ba kita ka kham long kerpang diat kalong ba teng brio ula ban sitom ban penan borom yu blai udan ki jing pang ka met ka jung ublai pen khia yu de hakawai ka por ka babiang ublai jet ban pen khia yu tu brio khnang ban penan borom yu ublai kumbaja yu tu brio uba dan harut ketu kepung mo oem ngamut yu tu ukhna utu ba ubalayo ke jing pen khia na ke jing matla ke jung tiki senran ki kali u
balai kai ka dau bu pang bu matla hatu ka dei na ka dau jong ka pop jong Tuhan Yesus ong em ndei na ka pop jong ndei na ki kimi pa jong ndei ban penun burom yo blai te kini lai tali ki dei ki bakham kong san ki dau jong ki jing sitom ki mat kini sautli ngamon mo tati akabaya dei ban unu brio ni iru ba habala penkhia yu ulalong kumbalong ki wei para brio kam beteng biang kata ke jing sitom la be yuk su lele shu kai ka penlong yu bun yene bun net ban yathu ya syafang jisu pat ci para snong ka de ke jing sungo jong yu tra jisu bat ka wei pat bekai ka babha ka ba ulayo ya ladi ku ban yathu la mi ki wei bau niu jisu balapan khia yanga ula banla sibun ke namenta jong phiru mo ki parasnong la bandai ki jingpang la bandai ki jingduk ki jingkerdo la bandai ki jing e hayeng asam ulait banya thu bau tra jisu ula ban penbet kita baro temanga phiru abangi ngelamat dia kano ke babha kano ke jing ke kampla ke jong tra jisu ke jing em jongi ula pelat ingi na ke ula penkhia ingi na ke kadai ke benta jongi la dengi sungu syayu kan mi akadono jongi banya thu la mi kiwe bo tra jisu la le ekata ke babha yangi la benong ke jing penkhia na ke jing pang la benong ke jing pelat na ke jing kala benong ke jing map iki pop ki jongi kano ke ba nilamat na tra jisu te abangila gumta ka don pat ka jing kersan bor sisu ka jong blai ngi ka jing bala ki jing tunjo kinwan ki ba buan rukom ndrei ublai un bat scamming hakiling ho kti ki jongi badonum sya ba ka jing em jongi kan nyat sakama lanin kan kulmar laban ja ki jing bija bukumno kumno habapet Ukraine kinong Ukraine hakka sik halmat kumanong no tang hapo ki khandiat kenta khandiat sengi do bat yeng bat sem do bat snong bat thau do ka kam ka jam do ki bahieng hap het sekwe ki snong hap suli sa kum ki refugee seno kat bas sungus nei ki brio kat ka bakila kamai sijing em ka bakila penlang kila sna kila te ki yeng sam dulut khot tang man hap tu ki bom pen hap ki tu ki plane jong Rusia la ni gitu roket bu fire na nong Rusia do khat tenrei ki nong Ukraine ki badan ke jinget yu prajisu wai bori ki bakin nyat lemba kato ke jing tenju bat un Kristian ni ki hado bakin dayo biang pat ya ke jing im ka baki kin pendap bakan ni keslak ndo tiga jing im jonga jo phi kalong kumni uni ubri ula do na dong sidong dan shu kalat yu ban song bat ki parasnong uksui la penjenjari u penpoi u pensong lum jing tap penban te bo ubri dan po ka bor jong uksui kalong kumta kini ki jingdi buat kum ka kiat ki drops ki dei ki jing play gate jing play jing khang yu uksui bon control yu ubri kini ki kenja ki wei ki wei Abu wela sedang bandi itu suit uyo menrung po kedonot jung tu brio kemensiam jung tak masuk nang tahu sepenjenjari ulai fujat tu brio usung tu ala di bakan ni kedai ke bom ke berjenjar nri namar bau penek tu suit u ngat hang ta dah pelai try jisu laj war dan syuk ke bor jung suit ban te biang yu namar bau langit ulah syania try jisu bat kum taru kalong ki wei ki jing kundu jong ke jing im jongi te try jisu ulong ubala haki ki baro lada mangam fi ni susyania wadi uni ubri ubom nang syo ban keren bat try jisu umyo syo ban keren ladi nomor uksu lada khangi uban keren la syo ni ubri na po kadono jong kwa banong try jisu yarap inga plan no inga no ni uksu umla syo nomor tu kusut la kontrol yu jika ban keren tu brio keren tu kusut ong
ko jisu khun bakhli tam emo medon iu bat nga la kumbu kren tu brio te khilit no nga kumta ken mko ban hab ni kendo mar persya utra jisu tiang te penen kam ya kesentur jong tu brio ban kren ta ten utra jisu bai ilot no dom sedong upelat yeu ni brio te wat hadu tau puat ru ke jing sungulam jong kalong yeu brio te kan no tam habangi ngida la ban kerpat mo ngida kerpat yang try to isnai kan tu pelan no nga ketu ko brio ko badorong khung ru ha ketu ko pun khia ke sen ko kam sim don ketien manik kerpat yu try jisu bun nyerap ndri ulai iya ka bala dorong khung kamla suban yang bet bad ula pen khia ka tewi i ya kijing ya kendo jengi mdan keno ko bom i ban mdan keno ru ko bom la ban pen bet nada mengafi misania sisa ya tak donot ke bangit slut mong try jisu kani kijing ngai kendo jing em kala mendai kijing pang kamet kijungi try isnai to erap inga pelat no ingi nagani kijing ka bakrau uyok snow abangi kerpat da kijingit te tu blen kerku kijing pulih na ketien ke bakhu jung te la da kumno phi don kono phi kwa ban keli te sumba ban keli kan nyerap sibun nada ka no kono phi kwa jing pensyai la ni phi kwa ban kenthoi sumba ban long lai luit ban kren ban ya pen pau ya kono ke jing don kam je phi ke ba phi kwa ban keli la ni ban yo jing syai buat markas oh hoi to kebening kong pi ong game tu ong kham jam ba markas hoi hoi to kata kamdan jing batai hang ni bat kini ki bakham dasi ki bakham mayan ke bangin nang tip tersiter ngaru menamla ban ai phi ke pura ye jing batai ke ni to ke jing kali kalong ningkong phi ong ia hoi hoi to ko dei ko jing kali long kini ki suit kitip bala da gilet sadujok da do trajisu be yaki banet no sadujok kamat kin jenjar bha ti ki kerpat yo trajisu bon sha ki bakin rung ki snem kamat ba ki don ke jing tip lani ke jing khmilanti balada pat dei banet sadujok lej hak tu ki snem dang kham duna ke jing pensistom te kitu ki sniang long tu brio dala rung suit po tu sniang tu la penya tu suit tu suit pen mare yu tu sniang beno ye tu karian sya thesa po pung po duriau to balai bagalong kumta nang nakabang si na gani kana kamot bagi suit ki ku amenet no po duriau ndai bu sniang ku no le du suit uba penya yu tu sniang pen mare yu benet sepuluh riau. Haba yu brio ula men penyat temo. Kumbu penyat yu tu nonggadara. Tiu bupliu merat le te dak masukkan. Te penok yu tu seniang sepuluh kabumut bagi kuat benet sepuluh jong tu riau. Tak ke ikat dau bagi kuat benet setah tu ke hamdunan am ke jing sita mangta. Te nganum la ben ai fi ke jebab ke ba tikna ke ba pura. Tangka bangla ban sutu ka ketien ublai bun sien ka keren sefang baga duriau kalong gejaka haka basyong gibayap te kidan ar jaka jingsa ki bayap baro amdai bagi
ka jakasong juki ka de duriau ka wei pat ka jing thu ngisam bai ki banget pat i ki balangit utra Jisu ka ong bet bakela yo thia hau Jisu kila yo thia hau Jisu kamat baki don po ka wei pat ka jaka ka bu ki ha ka jing sup ha ka jing jai jai tat hadu ta ka sngi bunwan ban penmi pat iki un sepenmi pat iki un wan biang kin sami nagi kita ki jaka baki don but kin sam kiu sebeneng bani kendu yu tenrei kadon pat ka wei ka ki jaka ka baki ong ka hedes ka wei da ka jaka ka de ka duriau bahang ta ki don ki bayam but kita ki dei ki ba kham sania hutra Jisu te hang ta le thu bakalong ka jing jinjar but da ka poi ka sing khadu ublai unsa penmi rot yaki na po duriau na po kata ka hedes but kin sahab ani kendo ublai ha ka sing bisar ublai un shong ha khat bisar jung baro ka beneng ba khandom dan mi isu la pendu ni itang ublai ha ka khat jung but ha ta ka sing unsa bisar unsa play ya kita ki kitab jung ki kam ki breu ki le but na kita unsa bisar ki kat bakum ki jing le jung ki te kata lada phiko an pe kadan no kata kadan kitab jing pen pau kadan nong ka bar pho kitu kitu khot ki basedien ka ba khat lai khat sau khat san tangan puli katu ha ka kitab jing pen pau ka kitab ko ba khado e jong ka bible kadan nong ka bar pho ka de khot dan puli na do ka ba sipho ban kham sai hendu khat wei mo ban ngalayo i ka khat bali bakrau bat yau tau basong halor jungka na khmat jong ba ka khando bat ka beneng kile phet no te ya ka jaka om sim na shamshu yaki te ka tu gi thu ba ka beneng bat ka khando kamat kat kani ka bang i menta ka jing pelong mi isu boro kila phet bleu la pen phet iki sejengai te ki breu ha ta ka por kin i be tang yu blei ka khat jung badu pride su nang ta khot bakhat ar ko ong bat ngalayo i ya ki bayam ki barit bat ki bakhrau baki da yeng khmat kata ka khat bat la plate iki kitab bat la plate ya ka wei pat ka kitab ka bolong ka kitab ka jing im te la bisyari kita ki bayam na kita ki ek eru ya ki bala tho ha kita ki kitab kat bukum ki jingle jongki te keduriau kala IT no ye ki bayap ki baladon haka bat ka jingyap bat ka headers kila IT no ye kita ki balayap ki baladon haki te hani lightly ki jaka lajar keteng habadan ki bayap keduriau ka headers bat ka we ki jaka ai keteng hi da ka jingyap ketin kasi to ketin Greek ketin Hebrew te kidan de we keteng mo to nginum pada benia kata namar kam syak por tendring sutu badan kini lightly ki jaka haba kita ki bayap ki ban syak bisyar sing khadu ki don mentah tikini ki dei ki bom simtre ban nget yu tradisu ten sebisyar ki don kita ki kitab plate kita kitab la tho i jingle jungki nadu dang khrlung hadu narang ba hadu ndayap mangi ki breu ngila ban ring video kumni mo hakani ka juk da breu la ban ring video kumni ublai ka nutam sna ublai yo breu te ublai te record ke jing im jungi kum ka video na do sedang do kut takadau la ngim kala ka bomot ngim pan map ngi pop jungi hakasi bisar ublai sa bisar yang ikat bukum ki jing le jungi tenre dengi kala ka bomot ni pan map nget utrai Jisu inyo ye jing ma namar ki pop jungi te kata ka dei ka ba yithu ni nang ta ko ong sisu kumno ton puli biang tu khot ka bakhat lai te ka duriau kal IT no ki bayam ki baladon haka bat ka jing yap bat ka hedes ki IT no kita ki balai yap ki baladon haka te la bisyar yo we po we kat ba kum ki jing le jung bat ye ka jing yap bat ka hedes la bret syakata ka pung gading kani kalong kata ke jingyap ke baar
kata kapung gading kan tejari uba umsim la syam bala tho ha kata ka kitab ka jing im la bret yu sya kata kapung gading tangu ki badon kerteng ha ka kitab ka jing im ki balat na kata ki bakhlam don kerteng ha kitab ka jing im la bret lot iki sya kata kapung gading kedai kedujok Timano kita buat ibadan ketengah kitab kejing im. Kita kibala syania kibala ngit au try Yesu. Naga benta kejing im bom jukut. Na benta kejing map iki pop jungki ban naga benta banyo ya kejing im bom jukut pening. Ti kita ti kinum nemplit show itu kitab jing im jungki bekila ayu namar la de map iki shwa jong kani ke sengi bishar la de wan shau iki nang ni na ke perthai hakata ke jingwan ke ba arsin ke jong try Jesu unwan shau no iki bakin long lambat jiunom te tangkat tang la ban jawab iki kata ke jingkli jong hi ba Markus ba balai begini ki suit telak se ki suit ru ki don lang seta sekta kejaka lani kalau bendan kejaka kerpang jongki tambah kesni ke bakhadu de gini kisuit ru sabret lang sekapung gading yo sultan chuan bret hakani ka lenong ke bar pho hi ke dekhot ke ba sipho de yo tau sultan uba syukur yaki labret ken syakata kapung gading badu kendok hakaba ki donru utau merat klau badu utau nongi thu lupa balam ler but on pen kordit yaki mensngi bat menmit seki bom jukut kedekot besifo kata gede kejing syane titu blei kerku ya kejing puli jungi kene janmit ketien ke buku jungu tengin se beteng pat aku kita yo tengin penong kejing duai kejing duai lang ini kerpat you try bon ai ngi barok hi ya kejinget bangin laban syane you try Jesu banyo i kejing penkhia banyo i kejing pelat na kejing banyo khamtam i kejing map i kipop banyo i kejing imbam jukut nomor ndan da kawai pat kalenti banyo i kejing imbam jukut ke Bible ko ong patang ki bangit hu ki banyo ke jing imbam jikut ublei ula jiet batang try Jesu batang leng baju babarok ki jat benri ko perthai kinyo jing penim dekat ki bangit hu tenginya duai ublei un ai hangi ke jinget bat un kerkhuru ya kani ke Bible study bagi nang la ban ye peteng un kerkhuru ya gari ke jongi ya kinong senong but in kerpat biang naga benta kini kathma po Ukraine bo blai un isnei ka ban pensenge no ya kini kathma bagi benrjat benriu ki badan Ukraine khamtam ki bala mat ki jing jenjar ba kinyo no ya jing pelat te ka bawai ngan sekerpat ye ba mani sumha ban iba kalan mani ban pelat yangi daka jing khu bat penwai tunginya doi lang try ublei bo kupa jengi mahapening nyaingu me try nak benta gani kapor ka bakodor ka bamila ai ngi kin try bangin nyo banne pule pat ya ktien ka bakhut ki jomi to isnei kan rat banyerap ingi banyai pusan ni ka ktien jomi nyaingu me nak benta gani ka jingi thu sifang ka jing plat ka jomi try yunu brio nak jing khum ki jing te jong bomman uba long kumu pat bahi uba lapen jenjar pen sajai nu briu hado bon hapsyong halum jing tap pedang ki mau harjong ke lum jing tap kebalas ngusen ai kebalas ngusangsat ke jing pen sitom ke jing pen kodet jong ksoi ju dia try me uba sngulam mi ki bangat nakini ke jing ki bakum kini mela plaj ju mela pen khia ju mela be no kini ke ksoi ki bala pen sitom ju bada try ula longpat sasisen ubriu uba kot uba khia ubala ban im ban sa ban yat ban yang ha snong hathau kum ubriu ubalong normal
ngiangu ime try bamelong blay ubadan bor bad sisa ngilong tangki breu ki betlot ki baduna ki liang baro nidon kam ken try ke jing rap ke jomi isnei kan rat ban pen khia no ingi ne ki jing sitom ki jing khro ki jong i try yarap ingi ru kan rat ban yathu yigini ki jing sisa ki ba kodor haki weipat ki para breu khnang ba kin yos ngulam yiki ki ba kodor ki ba me mela ban le nagamenta jongi ki breu nagalong ke jingpang nagalong ki weipat ki jing eru kunran ngada karpa ni me try to isnei la don menu deng jongi ki basngap igani ka bible study ki badon ki jing sha ki bajuat adu kata-kata ki jing im jungki isnei kunran ban pen pau yeladi ki bakin yo try ban pet semi ban nget ban karpa ye ki jing plat ki jomi bena kita ki jing kita ki sokdot ki bala ban te yaki kanran lagalong ke jingpang lani ki wei pat ki jing try to isnei ban kerkhuru yaki nong Ukraine to plant no yaki ni ki jing ki bakhrau ki be kandu kanran hapdeng kan ki jing sha her thama ka ba la pendo penjulor ki bon ki jing don jing em jungki wat ki mensim breu kanran ki snong ki thau ki yeng ki sam ki bakodor bala pendo